Hadian ke jingmi ke jian ya ketien hakas nong paham maulan Hariboy District hakakat South Regular Araja Arpusan hakabaya day baka jingwan poi ki kalikets air bam do na barjela ka bala mi ke jian sutu bakla haka jian kren uba herlen poti ula mi syakmat ban pensyai ba udai uai. Kajing bat ki noris air ke jela yaki kalikets air ki bawan na syabar jela ka day hadian kajing safriang kajing pangklam kis air kabla tep kum ke avian influenza bat hakatai kesngi ki babat yaki kalikets air kila ngortu bakla ba udai unang kayin rai penban uru udai unang ris air. Kumu noris air ubala syapan kamba udai unang kayi haba mi ban pensyai yakani ke benta uba herlen hakakat santri ulber araja arpusan haba yo wer yaka kenhun usulong mil syaka jakarep jong bat ban pen I yaki sams air ki sams niang bat ban yathu ba udai uwe na ki nori jingri hakas nong mauring kneng ula ong ba dap dak jing sokhya ban yo I ba ki noris air kin hab ban mi syasurak namar ketika kam kadai ke sarkar jela na ba ki nori kidai bahapan bishar yala ki sams air. Uli thu bahak te kesngi ula poi syari boy day na kejing alam upara lok jong hadian kejing sabat ki arteli ki troket siar ki bawan na Haryana bat don ki TAA ban long unong khayi do siar. Kajing poi jonga hang turu kedai ka wehi ka ba nakaliang jong itu perlok jongi badai na po jentia iba supply uni usiar layar. Tu ba supply uni layar ngiru hamorang kunang ngidi yakini ki layar. Tehendrai habang awat basini syari khasi jongi umdan. Te ngimense bensim na I. Bat utau siar udai bawan na ba. Te ong yang nilet sete. Kene iwer ong bakakali kit siar jongi ki sya penpai hang te ki sya bat hang te apo berni. Te ngiru namar ngi penyat ya gini ki mar jong I namar ngi mar jong I kene uni ulayar. Ubak ini ki peranong senong jungi ki bambhai ne ulayar. Te hengrai sene sengi umdan. Te ngisim na I ban ngi penyat sene. Te yang ini let sete hengrai andala poi hang te ngayu I ya ka huri hurakan. Kaba mengaku mu nongrep nga lengok kan. Babale bakini ki nongrep jungi bat kini ki nong khilong kumni ta. Hagajing sisa ngawan ban sutu jing motang bat katahe namar ba kam jumdan mar sini sengi te hendrai dapoi hang to golong gom to te hadien gitu ki perlok ongno gitu ki nong khi ki lalet no namar kala huri hura tenga da ka jing sngur min sim bat da ka jing sngo jan ya kita ki para nuri siar haba nga yo I ki ngasngau kumba nga kendu ya ki para lejang ki ba syam ya kene ke jinge ka ba kumba syam mga te nga let ken bat ki ban ya keren ya kene tendai hak to ke jing ya keren lese ki don sibun ke jing stho bakla hang to kim sotho ya nga ba nga de we ban na ngawan kumno nga long ka kam jonga te ndai ka kam jonga he de ka kam ri jingri ta de ka lesi kata ka jing sotho bakla jong tai ki long rep lesi kala belong na kadaw ba pi warlang ba kita ki no khayi tharai kala abendai kum taru namar bahaka jingong brio dama haba ile lang lasak keno lang he kata kade ka we he ka bangar ngamla ban len ya kata ba haba ki wer na menta ka we ka kam ngim support pat ya ka we pat ka kam nilai na menta ka we de khandiat ba kumba PE ba hatu ka singi ka jingmi jong ki long rep ki keren be ya kata ka jingwan jong kita ki siar nabar namar habide ba ka jing pangklam kaba haki jella ki babon sabar ri kumba pilai I bakila sapriang ba ka jing pangkau khantam ka we na kita ka de ka Haryana bat menin ngi I ki kaliru ki artli ki trek bona Haryana ki bakit irtau siar ba piang bantiet ma pihi te hatu ka de na em ya ka jingle jong kini ki nong rep ba habide ba kane te haba ya de ba kene mo namar nga ila de bonsien nga ya kan ya kene ki social media ki news ke ngamda ngam than kan bangan tip ya kita ki long sano kumno tendrai ka ka banga perkhat ya de pa long ba namar ba ki government jungi kim pen bena yangi lese ngang susunya government long ba kampen bena yangi badai kata ka jingpang kumta kada ka jingpang kumta namar bunsien ngi se yos ngau ya kubor sedekar badan kumta handai hane hari jungi kamdan nga susnganya kata kan handai ngamtip pada long ba
kene ke siar kawan nang taken kadai katakan Tekabut kalong na em kabadai pat bakile kini ginong rap ban khang ni kiti kisiar hak ni kipor bang dang don kene kecing pangklam. te hak bedai bat kene te kene kadai ke wei ke ba kum mengi kinong rap ngi trang bat ngi sliang bagane ka farm jungi subo kum mengi ki nori jingri ngi kwa ba ka farm jungi kan long ka bakwat ke bakhya kari jungi kan long ka bakwat ke bakhya te kamut ngam kubur ken ba bonong ba lada kidal desi sai ke bapang te kata kamut ngaru ngapersya bahaya kene namar ngiru ngi de kinong ri jingri ke be imjan na kene ke ba sakhun de kene ke ba la ongno ke ba ngila syania na kene ka kam ban ngila khreru kadne bangin ya chkhmat na banta ka lawe jong ki khun ki ti jungi balai ka sarkar jungi long kam sim ya kene ka kam ba ka kam ri jingri lene ka ba ngi kum kinong rep ngi haban mi sya surak kan Amar kene ke kam jing sisya ngi habangi rep ngimdon ke por bangin mi sesurak ngimdai bangin mi ro sesurak kade ke kamram jong ke sarkar kan bahkan bu ya kita ki chaget lene ke la ban yada yangi kum ki nong ri jingri Tekhandiat ba namar pidei nong rap tetat adu entai ngi i kisiar gujong pi. Namar kumba menta kadon kane kecing pangklam kabala be bhaski babun tili ki state sabar jong jela jungi ha ri India. Pe hadu menta PE kumno hang PE nam kita kishin ha kisiar ki ba hang ni ha jungi ba kidon kum kita ki cak jingpang PE nam kum kita. Hakabai dai bat kata hadu menta ngimpat UI ya kata hakini ki farm jungi kan ngimpat UI ya kata bahkan dan kene ka jingpang ka bapher kan hot dan ki bai ar ki bayap kato te long kini ki jaj siar te imshan hi ayu ki hot ki ba ayu ki don ki bayap ki basya ban dan ki bayap kata kom ka ba long ka ba umdai kinda ka jingpang long umta kan Kamot kita kishin ha bede ba katu ka khlam tamdon. kamdan Ni kecing bon ni kecing duna hatu katno. hak bidai bat kene nak liang jungi ngisat la ban penmi lakum no ar hajar san spa sitayo kisya namar ngi thap man katayo komot ngi khliru man katayo komot haba komot ngi dan hadu frabat ini kisya komot nadu ka bats ka manungkong ngi thap ya ka manungkong ngi sai ya ka bafra kalong gum ta te komot ba kan yat be katain ka running ba ar hajar siteng kat kum gini kisam gi bangi yachna ta de Ini kisiar tujuh punya yo seipat. kini kisar kabanungkong hi kadai hadukan lajang kene kedukan ke ba kipat ba ki jungi kilasania namar ba balai ngong gumta hagi por ke balalai long yoi ba kene ka dor jong kasiar hangne ha snong jungi kolong kebala rempalan tandai ka ke ba ngi kendu bat ngi syam bat ki nong yelam snong ki jungi ka ba ngi ini perkhat ngin lek kumno na mata jong kene bat kumjuru para nong rep jungi ngi perkhat ken ben lek kumno te hadin kata ngi kendu para nong rep perkhat bangin yesang ya kayo lajang namar ba hak bi dei bat kene ngi la lumbar khat kin nong rep bangin yesang ya kene kayo lajang te hak kene kayo lajang ngi la ban pelut hadu si hajar khat arspa hadu khat san spa teli gisyar hak sitayo kata tagabatam nang ta kamun ngindi sabareki dan bangidi sajuai sabhoy sa silong sunu mutkat ki bawan mutkat ki badun kam ni ai ya kabatam namar ngile perkhat seni bha bat kinong ilam sinong jungi ba kane ka dor jong ka do asno jungi kala rem pelan te ka kalat kalenti ka bangin ngin sim hangne ngi sim ya kane ka we ba parok khat kinong rep ka jungi ngindi ya kine ki do hakador ka bajam gan hakador ka bangindi sya ki subo ngindi sya kinong khi da ka ba im sispan riu phau lana sispan nyo phau ban ngilala ro ban siu sya kine kinong rep jungi katai kata kade ka jing perkhat ka bah ka jungi ka long bangin kentiu ya kine ki para nong rep jungi kan Na kajing swokya halor kete kajing jia uba Peter Joseph Lawai usordar snong kamauring keneng ulaong. Bakajing jia ya uba Herlin kadai tang kajing suthu bakla bat ulaong ru. Bakajing don kekenhun ki nong ris erbam do bat ki nong penyat yo ya kado kadai ru na kajing itu na ki bor snong. Di hadin ba
ngi badon ketu ke jingjia menen hang te po bernihan ka ba ngi ba weno nong song song jengi umi ka khubor hang tu lingba ka ni kala ta khubor jupi ka silong mil ka ba ngi badon ke jingi khaja hang tu habre bi kinong rap gitu kinong supply siar tina kali ang jangka song song habang ba nong song song lo jong upau dur hang tu dengan don jing sokya na kali ang nong song song balik kan lejia kumne yo prasnong jonga bodon cak tu ka bentah tu caka habre bi ka jingcia jing ye kulmar la sing laban ong hapding kita kinong rap nong risiar bat kita kinong supply siar ki bon nabar di marmar hi ngala phun yo tu prasnong bang itu ba herlin poti on keli kini jingcia bro e kedau tena kali ang chu la pun sayanga ba kedau bro kalong na kedau ke jing yesu thu bakla hapding kita ki nong hayi siar kinong rap siar nang ta ba kita ki bon rak siar nabar aga bana kali au la pen shai bom dan tai bakane ka ulong kum ta u agent u dalal belong ta no supply siar rei ulong tang ta u sudan bentah hang tu ko por long jitmu u da kawai jembut kalong ong bo slek bat pi suk bi ba le se kala ban mi ji klumat tang ta ga bentah kata ka digawi ko ba u pen shai ngi de hidup no kalong ko sisa na kali ang ngi mla ban tip le se ai ba kata ka kanu no ko bentah ka bari tokit ya katakan wat su ji sisa ban la ji sisa tena kali ang jungi hingim dan ban ong alat man ya kata ka iki bangintip reka iki bangintip ban ong kani ko por bamata ko bangintip kolong ya ban pinsisya su na kali ang krisnong habari ba harlen poti kolong ba harlen poti hi la se bo borok kinong sosnong pos nomor nang hitip yu badai unong rap unong risiar unong rijing ri la se na kali ang su piru ban pinsisya kita pila ban le kendo yu na pila ban le wat iki farm ujung u ban pinsisya bo dei no risiar kum ka jing ye tho ujung u yang ha se kum ka meeting bu chu shong na por ki nong rijing ri siar ri snyang ri mesti bat ki nong de do oper per ki dan po kasnong mor kana te usai itu bo dan ki sipo ar po hajar bro ki siar usai ri ba herlen but om tang bo uri siar mereka kam go boleh u order ki do siar but ke jing order jung uru kolong ban company na su e gador amor ban rap su ki nong sang snong ka bakin yo ki beduk busuk ki yo ka bor bi la ban thet ya kan ka do bi la ban kam yen ini i kalong jing mun toy jing ko ka bakraw ling ba ka jing tre jing u om tang unong risiar han rei la se gelong ban ro unong de do u ban rap ban supply kini ki marbam no ta ki ba po Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.